nyai kuble ya ki rangba jong ke senong ya us keteri jong ka derbar senong mo kediang badon rekat bangi ya barang ya ke prarangba jong ka senong te nyai kuble kerpang ye piwe nyai kuble kerpang ro ya bana badai babitu itau bahai balawan kat bangi hagane ka no paisngi lane hagane ka janmit ai kuble ya kine ke pranong songsinong jong ka mau kadiang ngilayo ban wan ya priat lem ya ka football hangne apo ka sinong jompi te ngama kanda ai kuble kerpang ye pi hoi ila seiso ya kate ka jinga priat jompi ka jinga rap jongi mulumala ban ya petlem ya kate ka football haus ai jing krisyan ya ngi khamtam de ngado ki ramba ki longkmi ki samla ki te bacindrang hado ki habaret ki ai ka jing krisyan bat ki ik bahayangi ki ona ba ki setna bahayangi nginte ki setna hagado ka benta na tarai ki setna na ka benta bang ni juwar ka kha hanne ne ki setna ba nge je telang mathe tengi haga jinglong haga jing em jongi ki breu ni haban ya de perlok na kowe ke chinong na kowe ke jaka na kowe ke ri ha kowe ke ri kenang bangnya itu itau kenang ba nginyo ya ke jingya trelang bat kham tam bangnya ya ke jingya rap mar kalian ba pria jaga ka football interdong ke ba de ka final menta kasi se kubai sibun ya kasno mo kadiang kasenong ka ba pu ka ba pheng bha kasenong ka ba khuj ba senong ka ba don ha ka jing ya teli ba ka jing ya it tinga siu tanat ha ha ka senong banuan kre labun bha yang ki ba khot ban le chipkes hang tiu hamo ka wadro athu nyo tre ke la khot yang banuan chipkes re dang ka jing it ba ka sim ban siu tanat ya ki kon samla senong hang ne hamo ka diang ke khubei sibun de ketris ngo bha pdiang ya kene tang I ba chin kom walang don ero ba isu lu it ni so thain ku bangal ong ni ngo tanap ya phi ni sawan hang ne ne ha gue ki kim ngam julet te kim badu te ta don bok sa ya lam hai ki kon tam la nang ne snong ba ken poi ha ki we ki level te kene kude chibun Best let guarda. Sender. Saya Aidan dan Iwan Om sekitar Aidan semula. Ông bách thời đàn rất lìa con một cái bạn chụp lại à Tôi nghe thật tí cách về lại Iwan jadi badai mesin lah. So, kembali kau yang so ban ai kuble ya ki nong peniai baro ya kamsam ya ki nong peniai jungka sport club ki bal organize ya kan ka interdong ban kentil ya ka sap ka phong jong ki kun kena bersamla apo jong kadong nga kermen banang ni sakmat ba kinong penduk ya kan ka interdong kinang yai besakmat tangi di kendit kitin bekendiat nga kuble sibur